khat sau terik luben a japun reu ka kesu nehu union hapo ka jinglam samla iba kodor marwen general secretary krayo kalan bandit a jingaram ki khena jong ka nema children's home penursla halor ka phang pedeng tulong sembai jong ka jingba agate ka sngi ne don langru pu babu khongla ubade nong penyat bat nong pe jong kate ka jaka ri khunswen ubala yathu ba ka daw ka bapelong ye ki jing penyat jong kate ka jaka ri khunswen ban shim ya rai ban seng ya kate ka jaka ka long namar babu ni ki khna ibam dan kme don ka pashu ki haban netsa shaki wei pat ki chela lingba ka jingram ki mission banapar kumta kila shimi karai ban seng ya kate ka jakari khunswen ule thuru ba kidang don shibun ki bakwa ban wan hakate ka jaka henry kamla shu ban priang bala khamnya ka jaka hakate ka singi ki dokhan bat kinong ilam ka kesu kila yo ru ban le ekmen bat le ka sobha bat ki khenna jong ka neima